Kum ka dak ban kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 163 jong u riewshlur ka jaitbynriew u Woh Kiang Nangbah, mynta ka sngi ka 30 tarik u Nohprah 2025, ki seng bhalang kiba kynthup ïa ka Khasi Student Union Central Body, ka Federation of Khasi Jaintia and Garos People, ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization bad kiwei kiwei, ki la pynlong ïa ka jingbuh syntiew ha u mat ba shi rynïeng jong u Woh Kiang Nangbah ba don hajan Civil Hospital Shillong. Ha kane ka sngi la ïoh jingkren na ki nongïalam ki seng bhalang kiba kynthup ïa u President Rangbah KSU u Bah Lambok Starwell Marngar, u Chairman ka NESO u Bah Samuel Jyrwa, u President ka FKJGP u Bah Dundee Khongsit bad u President ka HITO u Bah Donbok Dkhar, kiba la kren halor ki kam shlur jong u Woh Kiang Nangbah ba la ïeng ïaleh pyrshah ïa ka jingwan thombor bad ki dohdieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew Ri Lum Jaintia. Ha kane ka step kum ka seng bad kum ka jaitbynriew hi baroh kawei, ngi ïa kynmaw biang sa shisien ïa ka sngi ïap ba 163 jong u Woh Kiang Nangbah. Nga ngeit jan baroh na ngi ngi la tip ïa ki khana, ki jutang kiba u Woh Kiang Nangbah u la ïaleh ha kito ki por, u la khlei ha kito ka por haba ïaleh pyrshah ïa sorkar phareng. Ngi hap ban sngewthuh ruh kawei ba ka sorkar, ba ka India ha kito ki por, ha ka por ba ki nongïalam jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep naduh u Tirot Sing, ka India ha kito ka por kam pat phohsniew ban ïaleh pyrshah ban ïoh ïa kata ka jinglaitluid na ka kti jong ka sorkar phareng. Hynrei Tirot Sing u la mih ban ïaleh pyrshah ïa ka sorkar phareng ban ïada ïa kata ka jinglaitluid jong ngi kum ka jaitbynriew kaba kyrpang. Ka India ha kito ki por ka dang shu phohsniew ban ïaleh pyrshah ïa ka sorkar phareng. 1847 lyngba kata ka Sepoy Mutiny, u Kiang Nangbah tang hadien 14 snem jong kata u la mih ban ïaleh pyrshah ïa ka sorkar phareng halor ki jingpyrshang jong ka ban ïuh roit ïa ka hok ka riti jong ngi kum ka jaitbynriew ba kyrpang. Ngi ha kine ki snem ba la leit, bun tylli ki snem, ka sorkar India ka la pyrshang ban shim, ban pynlong ïa kine ki riewkhraw jong ka ri jaitbynriew Hynñiewtrep ban long kita ki nongïaleh laitluid jong ka ri India. Haba ma ki kim pat phohsniew ïa ka jingïaleh laitluid, hynrei ha kine ki snem ba mynta, katto katne tylli ki snem, ki la pyrshang ban pynlong ïa kita ki khlawait jong ka ri jong ngi, ïa u Kiang Nangbah, ïa u Tirot Sing, ban ong ba u dei ki nongïaleh laitluid jong ka ri India hi baroh kawei. Kam pher, hynrei ngi i ba ka sorkar India ka shim ïa ki, hynrei ïa ki mat ki jura kiba ktah ïa ngi kum ka jaitbynriew ka leh matlah haduh kane ka khyllipmat ba mynta. La ïohsngew ki nongkren ba shakhmat ki la kren kiei kita ki mat kiba ktah ïa ngi kum ka jaitbynriew. La ka long ka ILP, la ka long ka jingpynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti treikam jong ka sorkar India. Hynrei kita baroh khoit ki leh matlah bad ki leh kyllut bad ka jaitbynriew jong ngi mynta ngi dang long kumne ba ngi long, ngi hap ban ïakhih ban ïaksar ban ïaleh na kawei ka por sha kawei pat. Hynrei ym dei tang katta, ngi i ha kine ki snem bad ha kine ki sngi ki briew la ka long napoh Meghalaya ne na kiwei pat ki jylla jong ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei, la ki don shatei shapoh ri India, ki shah kheiñ beiñ, ki shah khot beiñ, ki shah pyndik kumne bad kumtai ban ong ba kine kim dei ki briew na kajuh ka ri. Bad ha kine ki sngi ngi nang i ba uwei u samla pule nangtei napoh jylla Tripura u la duh ïa la ka jong ka jingim tang na ka daw ba um luk, ba um long kumba long ma ki, ka dur ka dar jong u ka pher, ka rukom bam ka rukom dih ka pher. Mar balei ba ngi shatei sha thaiñ shatei lam mihngi ka jinglong jong ngi, ka dur khmat ka jong ngi ka pher na kita ki nong India hi baroh kawei. Wat la duh ïa la ka jong ka jingim dei tang na kata ka daw. Haba ngi ïakren ïa kane ka mat, don ki briew, wat la ki jaitbynriew jong ngi ruh ki kylli. Lada ki briew nangne na ka thaiñ shatei lam mihngi shapoh ri India ki ïakynduh ïa kine ki jingeh, ki shah ban beiñ na kawei ka por sha kawei pat, bad teng teng bunsien ki duh la ka jong ka jingim. Ki ong pat, kaei kaba jia pat hangne hapoh ka ri jong ngi. Ngi ruh kum ka jaitbynriew ba rit paid ngi peit ïa ki briew ba wan nabar, ngi bat ngi talasi ïa ki briew ba wan nabar. Hynrei nga ong ïa ki ba ka jingïapher hangta ka la bun haduh katta katta. Ka long balei ba ngi hap ban sngewthuh ba ngi kum ka jylla ngi don ka jylla bad u pud u sam bad ka ri Bangladesh. Ngi dei ka jylla kaba long khappud bad kawei pat ka ri. La ka long ka Meghalaya, la ka long ka Assam, la ka long ka Tripura, la ka long ka Mizoram, la ka long ka Nagaland, ne ka Arunachal Pradesh ruh kumjuh, bad ka Manipur kumjuh. Bad ki briew jong ngi kiba leit nangne shathie shapoh ri India kim dei ka threat lane ka jingma ïa ki, la ka long ha ka khaïi ka pateng, la ka long ha ka ïoh kam ka ïoh jam, la ka long ha ka synshar ka khadar. Te balei ki briew nangtei napoh ri India pat ki ban beiñ, ki ñiew beiñ bad ki pyrshang ban pyndik ïa ki briew jong ngi nangne napoh ka thaiñ shatei lam mihngi. Ka daw hi ka long ba ngi, ka dur khmat jong ngi ka pher na ki. Hynrei tang na ka daw jong ka dur khmat ki lah ban leh haduh katne. Katno tam lei lada ngi ngin dei ka jingma ïa kata ka khaïi ka pateng ka jong ki, ngin dei ka jingma ïa ka synshar ka khadar ka jong ki, ïa ka ïoh ka kot ka jong ki, ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ki. Hynrei hangne hapoh thaiñ shatei lam mihngi katno billion ki don kine ki briew napoh India ba wan ban shong ban buhai shnong hangne hapoh ki jylla jong ngi bapher bapher hangne hapoh ka thaiñ shatei lam mihngi. Ngi hap ban sngewthuh tang kawei ba ngi kum ki rit paid nangne, la ka long na Meghalaya, la ka long na kiwei pat ki jylla jong ka thaiñ shatei lam mihngi, ngim lah ban shaniah, ngim lah ban don kano kano ka jingshaniah ba ka sorkar India ne ki briew nangtei napoh India, ki Aryan race, ki ban long kita ki nongïarap ne ki nongïada jong ngi. 63 tylli ki snem ki la sep noh, hynrei kita ki matti bad jinglen lade jong u Woh Kiang Nangbah ki ïai kren briew ha kane ka pateng ka jong ngi. Kane ka pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei kum khun samla, khamtam kum ki dkhot jong ka jaitbynriew. Kam pher la ngi long kum ki riewmadan, kam pher la ngi wan na kano ma ka longïing, hynrei wei haba ka jaitbynriew ka dawa bad ka jingeh ka jingtyrha ki lang shop ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ka dei ka kamram bad ka dei lyngkor ha phi iwei pa iwei. Ngi sngewthuh, ngi ïeng hangne syndah jong u Woh Kiang Nangbah, ngi pyrto ïa ki kam ba radbah bad kita ki jinglen lade jong u, ha kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi sa ïoh ban pynlong kumne kumba ngi long da ki jinglen lade ka jong ki. Ka sorkar phareng ha kito ki por ka la set ïing byndi tang ïa uwei u briew, uta u Tirot Sing. Ka la sdien phasi ïa u Woh Kiang Nangbah bad tang uwei u briew. Hynrei ka jingtieng ha kine ki sngi ka long kum ki para-ri, ki mynder ri bad kita ki nongdie ri ki mut ban sdien phasi ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Bah Sam ym pynkynmaw ïa kaei jingeh bad kaei ka rukom leh ka sorkar India, khamtam ïa ka thaiñ shatei lam mihngi, khamtam ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kaba don la ka jong ka pakit. Nga sngew ban ong kumba ka paw haba ngi dawa ïa ki aiñ ki kanun na ka sorkar India bad khamtam kata ILP ban pyntreikam. Wat ka sorkar jylla 19 tarik jong u bnai Nohprah jong u snem 2019 ka la pass da ka resolution ka jingmynjur lang jong baroh 60 ngut tang tho aiñ ban ong ban kyntu sorkar India ban pyntreikam ïa ka ILP hapoh jong ka jylla jong ngi. Hynrei sngewsih ban ong ha jaka jong kata ka la wanrah pynban da ki aiñ kiba ym ïadei dur bad ka rukom pyrkhat pyrdaiñ ka jong ngi, kiba ym ïadei dur bad jingshong shngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Phi kynmaw tympang ko ki para ri, katba jingïakhih bad dawa ILP ka dang jur, ka sorkar India ka la wanrah ïa ka aiñ ba ong ka CAB, haduh 12 ka long ka CAA. Kaba long ka pli jingkhang ïa kita ki nongwei, ki mynder ri ban buhai shnong, khamtam ka jingma ka ap ïa ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei. Ha kito ki por mynta ki kren shaphang ka jingpyrshah ïa kane ka aiñ, ka sorkar India ka ong ka rah khnang ïa kane ka aiñ ba ki don kita ki kynhun rit paid, ki niam bapher bapher kiba shah thombor ha kita ki ri bapher bapher kumba ka sorkar ka la product kata ka kyndon aiñ. Hynrei sngewsih ban ong ka long ha ri India pat, kita ki rit paid, ki niam ba rit paid, ngi sngewbha ban ong phi sakhi ha kine ka 25 tarik jong u bnai Christmas ngi i ei ba la jia ha ri India baroh kawei. Nga sngewbha ban ong kane ka rukom leh jong ka sorkar India Ka pyni da kumwei ka kren jingsngewkhia, hynrei ka pyrshang pat ban pan madan, ka pyrshang pat ban ïuroit ïa ka hok jong ngi kum ki rit paid ba shong ba sah ha kane ka ri, kaba ngi ong ba ngi shah kynthup ha kata constitution jong ka ri India. Nga kwah ban ong da kaba shai ba ngi ïakren ïa kane ka, kum ha kane ka khyllipmat ka jaitbynriew ka kren ba nyngkong ka don la ka jong ka history, ka don la ka jong ka pakit. Lada ka sorkar India ka ïaleh sah kumne, nga sngewbha ban ong ka dei ka por jong ngi kum ka jaitbynriew ngi hap ban ïakhih ka dur. La to ngi long mo ne em ta ki nong India ba pura ha kata ka mei India kaba long ka don ta ka constitution jong ka ri India. Hynrei nga sngewbha ban ong kita ka jingshisha ngin ym lah ban len, ban ngin ym lah ban ong ban buhrieh ïa ka hok. Namar kum ka jaitbynriew ngi don ïa la ka jong ka riti dustur, ngi don la jong ka ktien ka thylliej, ngi don la jong ka rukom im, bad khamtam ngi don la jong kata ka pakit ka jong ngi. Kane ka step, kane ka nohphai, kane ka sngi ka pynkynmaw ïa ngi iwei kum ki khun samla. Shibun ki mat kiba ju pynsngew sorkar jylla, ki ju pynsngew na ka por sha ka por. La phi peit ïa u pud u sam, la phi peit shaphang ka pule puthi, la phi peit shaphang ka ïoh kam ïoh jam. Tang man 27 tarik, ym pyrshang ban ïuh kjat shapoh Block 1, ïakynduh ïa ki nongshong shnong shatu. Kaei ba ïathuh ka la, ïathuh ka long ba ka sorkar jylla teng teng ka ñiewbeiñ bad kam pynshong phai khmat ïa ki pyrdoh pyrsnam shatu. Ka long kaei kaba sngewsih na ka liang jong ka seng, na uwei u snem sha uwei u snem, na kawei ka por sha kawei ka por. Ngi ju kyntu ïa ka sorkar ban phai khmat khamtam kan peit ngor ïa jingshong shngaiñ jong ki pyrdoh parasnam. Kan peit ïa ka pule puthi. Hynrei kaei ba long kaba sngewsih ka long ka skul ruh hangto ruh la bah khlieh bad la shimti ban pynïaid ban ai ka jingnang jingstad ban tbeh jingshai ïa ki nongshong shnong to da kawei pat ka kynhun balang. Ka jingkylli ka long, la kata phew tylli ki snem ïoh ki nongsynshar, aïu ki la leh na bynta ka jingbit jingbiang jong ki parri pyrdoh parsnam ha kylleng jong une u briew u trep. Ka dei ka por ïoh lehse ngi hap ban kynnoh, ngi ïoh ki nongthaw aiñ kiba kumno. Ka jaitbynriew, ki dkhot jong ka jaitbynriew ki la phah ïa ki nongthaw aiñ ha Secretariat, ym ban leit shna drama, ngi kwah ïa ki ban shna ki policy. Hynrei kumba ka long mynta ngi i pynban ki pyrshang ban pyrkhat tang na bynta ka 5 snem, kim ju pyrkhat na bynta kata ka pateng jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kumba don ka sngi, kumba baroh khoit ngi tip hi ka jingdap ka sngi ïap jong u Woh Kiang Nangbah kaba 163. Te kan dei ruh ka sngi kaba kyrpang ban da phi peit na ka por sha ka por, ka dei ha ka sngi ïap jong u Woh Tirot Sing bad u Woh Kiang Nangbah ngi lah ban ïakynduh kumne bad ka pyni shisha ba ka jaitbynriew ka jong ngi kan ngi don ïa ka jingïatylli. Wat la ngi don ki issue bapher bapher, wat la ngi don kino kino ki mat ki bujara ngi ïaid da ka jong, hynrei ha kum kine ki sngi ngi pyni sha ka pyrthei ba ngi long kawei. Te hynrei kum mynta ka sngi ngam don ban bun ktien, hynrei nga kwah ban kren, nga kwah ban kyntu ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Namar phi la ïohi hi na ka por sha ka por bad ka brang sngewtha ma la shuh shuh. Mynshuwa tang briew uta u mynder uba kren beiñ ïa ngi, mynta wat uba na Bangladesh u la ong ngin wan rung. U nongtuh u la dep maham ïa ngi da kaba jur eh. Ong ngin wan tuh ha ri jong mynsiem, men ïaleh aïu. Hynrei ka sorkar jylla, ka sorkar kmie haduh mynta kam ai ïa ngi kata ka ILP, kim ai kata ka lad ka jingïada ïa ngi. Te nga kyntu ïa phi ki khun samla ka Bri Hynñiewtrep ba ngin long kita ki nongïada lane kita ki bodyguard la man man na ka ïing. Balei ngan kren kumta, ba balei ngin ai lad ïa uta u nongtuh ban wan tuh hapoh ka ïing ka sem. Kumba ngi shait ong ha ri la jong katba mon, ngi ruh ngin pynkhreh ïa u wait ka sum, ïa ki tiar ki tar ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, ma ngi ruh ngin ong ka ïing jong ngi ngin leh katba mon. Kata ka dei ka mynsiem ba nga kwah ban kyntu ïa ka paid Hynñiewtrep. Ka jingkren ka ki nong Bangladesh mynta kane, lyngba ki nongïalam ki jong ki, ki ong ba ngin klun ïa kata ka Seven Sister, ïa ka North Eastern State. Kan jia aïu lada ngi ngi shim ïa kajuh ka sienjam, ngin block lut ïa ka marba mardih kaba shait pynhiar nangne. Ka mat dei kata ka ar nambar, ka mat dei kata kaba shi nambar ruh. Hynrei ngin buh ka jingmaham wat ïa ka Bangladesh ruh, wat nym tan ïa ka tdong jong sing. Namar da tip ba ka shait don ka kyntien kaba shait ong, kiba kren beiñ kren khoh kin kit dup seiñ shi khoh, hynrei nga sngew ban ong, wat nym leh ak leh nang ba tip ba u Khasi u don ka mynsiem shynrang. Kata ngan phah ka kyrwoh kaba shai ba lada phi sdang, phi lah pyni ka lynti, ngim slem ban pynkut. Nga dang kyrmen shuh shuh ha ka jingïalam jong i Bah Sam kum i president jong ka North East Student Organization ba i dei ban ïai ban beit ban pynïoh ïa kata ka ILP ha baroh kiwei ki jylla, khnang Ba lada baroh kum ka Assam ruh kan ïoh ïa kata ka ILP, kan khamtam ïa ngi lei hapoh Meghalaya kan don kata ka lad kaba jingïada kaba ngin suk ngin shong shngaiñ, kan long kumba la filter ïa kata ka um ba ngin ïoh ïa ka um kaba sngur. Ïa mynta hi husiar, kyndit thiah noh para doh para snam, lada ngim kyndit mynta, lada ngim ïatylli, lada ngi dang ïaheh sdang ka kdew kti, ka mut ngi la kut, ïa ngi la tawiar. Khlem da pynjrong shuh ïa ka jingkren, ngan ong shi kyntien shuwa ba ngan pynkut. Da ka mynsiem ngin ïaleh, mynsiem shynrang, ngin mait shaphrang namar ka ri. Khublei shibun. Ka sngi ka jong u. Te nga kwah ban ai khublei ïa baroh ki dkhot jong ka jaitbynriew kiba ïalum lang ha kane ka por ba mynta da ka mynsiem jong ka jingshitrhem ban kynmaw ïa une u khlur u khlawait ka ri. Khyndiat baroh ngi tip ïa kaei ka daw ba kaba pynlong ïa une u rangbah ba un mih ha kito ki snem 1861, 62 kumta ter ter, ba ka don ka daw ba na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ka jingshah thombor jong ngi kum ka jaitbynriew ha ki dohlieh kiba wan ban hiar thma sha kane ka Ri Lum Jaiñtia ka jong ngi. Te da ka mynsiem kaba shynrang u mih shakhmat ba u don ka daw ba. Ngi tip baroh u kham wan na ka ïing syiem, na ka khet syiem, hynrei u long u paidbah kum ma phi ma nga, hynrei ba ka don ka daw ba jong ka jaitbynriew ha kito ki snem ka pynlong ïa u ba un mih shakhmat ban ïakhun ïa kita ki dohlieh kiba wan ban thombor ïa ngi kum ka jaitbynriew. Khyndiat ha kane ka por kaba mynta ngin da phai khmat sha ka jinglong jingman jong kane ka ri ka pyrthei ka jong ngi katkum ka jaitbynriew ka jong ngi. Hato ka por la sei ka jaitbynriew ka la sei ïa u Woh Kiang Nangbah ban ïakhun ïa ki dohlieh. Mynta ka jaitbynriew ka jong ngi ka donkam ban sei ban ïoh shuh ka jingpyrsad mynsiem kum u Woh Kiang Nangbah ha kum ka por ka juk kaba mynta. Kum ki samla kiba don ka jingkitkhlieh, ngi donkam ban sei ki samla kiba don ha ka jingnang jingstad kaba biang ba kumno kum ka jaitbynriew ba ngin lah ban pynmih biang sa shisien ki khlur jong ka ri kiba ki lah ban synshar ïa kane ka ri ka jong ngi. Kumba ka long mynta, nga pynpaw ka jingsngewdiaw ba la bun tylli ki snem ngin ïohi ba haba dei ba ka liang ki samla kiba ïashim bynta ha ka UPSC exam ba ngin ïoh ïa ki IAS, haduh mynta ka don ka jingduh kyrmen ïa ngi kum ka jaitbynriew. Nga tharai ka dei ka kamram ka jong nga bad ka jong phi iwei pa iwei ba ngin sei ban ai mynsiem ïa ki khun samla ka jong ngi, lada dei ha kino kino ki bun ki liang baroh kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi donkam ban pyntyllun ïa ka rukom synshar khadar na bynta ban ïada ïa ka hok jong ka ri bad ka jaitbynriew hi ruh baroh kawei. Khyndiat kumba dep kren da i samla Donbok ïa ki jinglong jingman ïa kaba don kata ka jingshah byrngem kaba ngi kum kane ka thaiñ lam mihngi ka jong ngi na kita ki kynhun riew shimet riew shim kabu napoh ka ri Bangladesh. Ngim lah ban shim sting ïa kane namar balei u ngi donkam ban ïada shuwa ba kata ka umsaw kan wan ban tyllep ïa ngi. Nga sngewsih ba haduh mynta mynne ka jingpyrta jong ngi kum ka jaitbynriew ba ngin ïoh ïa kita ki lad jingïada ïa ngi kum ka jaitbynriew, kata ka ILP, haduh mynta mynne ngi i ba ka sorkar pdeng, ka sorkar India ka leh kumne, ka leh matlah, ka leh mutlop ïa kane ka jingdawa ka jong ngi. Te ka dei ka kamram ka jong phi ka jong nga ba ngin nang lah ban pynjur ïa ka jingïakhih ba kumno ba ngin lah ban ïoh ïa kane ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Namar ngi long ka jaitbynriew ba rit pat, ba ngi ujor pat bad kiwei ki jaitbynriew ha kane ka ri India ka jong ngi. Khamtam ba kwah ban ai ïa kane ka khubor sha kito ki dalal kiba kwah ban die ïa ka jaitbynriew ba ki kwah her her ban pynpoi noh ïa kata ka railway shapoh ka Ri Lum Jaiñtia. Ka dei kaei kaei, kam dei ka jingïohnong jong ka jaitbynriew, ka dei ka jingïohnong jong ki riew shimet kiba kwah ban shim kabu ba tang na bynta ban ïapeiñ ïa ka jaitbynriew na bynta ka spah ka phew jong ki shimet. Te da lei lei hi ruh kum ka seng bad ka kynhun ngin ym ailad ïa kine ki dalal ba ki lah ban ïoh ban die ne ban wanrah ïa ka railway kaba long ka jingma ïa ngi kum ka jaitbynriew ba rit pat lada ngim pat ïoh ïa ka lad jingïada ba paka ïa ngi kum ka jaitbynriew.